Kani kadai ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjas liang. Rupa Premium Meghalaya. Pride Laban College Shillong, bringing vision to life. Online and offline admission is going on for Class 11 Arts, Science and Commerce stream for the session 2025-2026. NEHU affiliated college for BA and BCom with NEP courses. Hostel facilities for girls. Shillong. Kalaway jong ka jinglet jingwan kadon hangni. Sungau tu ya kabor jong ka boarding bat ka Aether electric scooty. Let's check a Quincy Motors Dentering Shillong, but pinyas no yaladi hakalashay ka ba kamstart kamshay. Kubli pibaro, jampe advertising TV, ipjang sabha biang pi Khubor hakimat gimat. Nikon ni shabe ni pasha Khubor na Kylleng ibenta jong ka Jylla. Hapden ka jingther ulap ba, meterang ba ka Jylla konrat kong ka sangma rengkan, baru sembut meterang ba uba presun tensong, baru menteri sarkar uba poleng do. Kila let shayau do ban jurib yaki benta jong ka yau. Shwab on rung shayau la pedang subha yau meterang ba bat iki menteri da us em ka hima melim upa em aina manix em. U meterang ba la let rung shiki basa ba per badan hayau bat hakapor badang ther bha islam ula let rung habasado. Daladihi meterang ba ka Jylla la let jingo ya ka basa di jhur basa di do kha ka basa di do bat kiu artet sha kli yau ban pe ya ka jinglong jingman jong ka yau do. Haga jangan krem ikla pasai Khubor menerang ba oleh itu. Baka sarkar kala dapat mang pisah hendru kulur. Haga phase 1 dan menta ke kenti kan mang pisah sa khatsan kulur tingka. Haga phase 2. Da ka babu hakmat ya ka thong menchna yiki tenum ha shilenter ka yodo kenang ban ya da yiki nong di nong thiet. Na ka jingsho uslap bat kasngi bat kumju ru menchna pen bha yiki nala. Bat ban thep haru iki pipe ki babu jingma ya ka let kawan kinong yo bat kinong thi nong pen. Additional Superintendent of Police Jongka West Jainti Hills District ula pentip ba hakajan mi jongka khat Tarik Jymmang aja pesan. Kadon ka jingja accident hajan ka shnong wa ya jer hapdeng ka trong jongka Star Cement bat ka way ka pick up truck. Bat hakate ka jingja unongnya ula phet kra na ka tega jaka bat ula phet bak shidush ka jaka badan ka Star Cement halum shnong. Kawai ka kali kamai kala kala khongpong ha surong madan laban Kenche Streets hakapor khatwish teng min haka kanyo Tarik Jymmang aza pesan. Haka bala suba bakala pendai naga jingpen hairstead shaba palat jong nongnya kad hadu ba umla shu ban sensyar yaw lakam jong kali. Ka Khubor bala yolum daw nong lum Khubor jong ka CCTV la yathu. Ba kani ka jingja kala ja naga daw ka jingpen yang klam akor jong ka wei ka kali Maruti car ka bali. Ya ka bala maham persha da ka dor barshnong ban numpen yang yiki kali hakapor min yong kamtam haki surok ki bakim. Yang nongnya jong ka local taxi ubadan hapadeng ka jingbam tip brio shu lapin ket no sha Shillong Civil Hospital da kinong trei jong ka EMRI 108 ban yo jing sumat. U nongnya jong ka truck Star Cement ya ubala tip kerteng kum uba sailang midkar uba live connect nam karta naga shnong kli terchi West Jainti District udang ja ngai hadu menta hadien ba ka trong ka ba unya kala yu yo samla snyau bhasu chiang uba khat khandai snem karta naga shnong lum shnong East Jainti District haka khat Tarik Jymmang aja pesan. Uwa hai shnong jong shnong lum shnong uba mon lang ladong haka jinga kren bat ka kunhun lum Khubor jong ka CCTV haka khat khandai Tarik Jymmang aja pesan uloong. Ba ka shnong ka penpau ya ka jing sngo si halo ka ni ka jingja bat ulai thu ru ba ki pulit kinang pelong ya ka jing tokit halo ka ni ka jingja. Kat bau management representatives jong ka Star Cement Udivendra Bansal uloong bakum ki bor penya jong ka karkhana ki ibet haki pulit bakin pelong ya ka jing tokit ka bapenia halo ka ni ka jingja. Uba puring sar shabong rengkat ka jing senra lang jong uba en lang sawian haka khat khandai Tarik Jymmang aja pesan. Kila bu jingkli yiki record jong ka Block Development Monitoring Committee halor ka jing penshai berang shen ya ka jing sha pensange ka jing trei job card na ka scheme MGNREGS haka shnong light nong se ka bahap hapok ka so yong CNRD blong. Haka jing kran kila pasai Khubor uba puring star ulo ong shu bagi record jong ka Block Development Monitoring Committee ladaki kam ba ka jing trei job card haka shnong light nong se ka dang ya shakmat hadu menta. Kidai ban shim ka jingkit kli ban siu ya ka bai bela jong kinong trei job card ki bala du ban trei hapok ka shnong. Menta pa nya phai Khubor na Kylleng ki benta jong kari.
Kishipai kala likhenra Harajori district jonga Jammu and Kashmir kabadan hakaput baka Pakistan. Hadian baklayo jingtip baki don kibrio kibadan jing suba kibaya lenti na kawi ka klaw. Kawi kari kuntai kala pentip hakamiet sngi ublay kidan laingot kibrio kiba isuba snio kibaya lenti na klaw. Kumta kishipai kilawan ban khenra ya barok kawi ka klaw. Ka Supreme Court kala pediang ban Shong Bishar halo ka jingkerpat jong professor jong ka Ashoka University u Ali Khan Mahmudabad uba lakerpat ban perlai yau. Uniu professor jong ka political science jong ka University ka badan Haryana. Ulapha da ka jingkerpat shaka court hadian ki jingkan tho jong u halo ka operation sindur. U professor Ali ula syakem kat kum ki kendon jong ka Bhartiya Nyay Sanhita. Kidan artili ki jinga kawang mau ha Bihar, kawai ha Sasaram, bat kawai pat ha Bagalpur, bat ha kini ki jingja ki pulit kila misau, bat lahap ban pa syuk-syuk, iki bor pahara syakini ki artili ki caka. Ka jinghi bitar ki pat ba kadai hadian ba udon wei nong syong shnong, na Sasaram, upala jak rengai na duk kakat lai Tarik u Jymmang. Henry kam hadian, lalap ya ka met yap jong u, na nala jong ka police station ka barim. Kipat ba kla bitar, iki pulit da ka bakendo ba ki penslam ban tokit bat manwan ya uni ubriu balaja. General Secretary jong Trinamool Congress Abhishek Banerjee uloong ba ka TMC kala wengno ya ka kerteng jong unong ya le kai cricket u Yusuf Pathan na ka thop kerteng jong ki MP ban len mi khmat ya ka Risha Bari ka dei na mar ba ka sarkar kamshim la pentip ya ka party shwabakan jiet ya Pathan. Abhishek ulakran shai baka TMC ka kershan ya ka sarkar ha ka jinga kun persha ya ki kamle no henry ka daw baka weng ka dina marba amshim la pentip shakinong yalam jang ka party. Ki pulit ka Manipur kila register case ha cybercrime police station bat kila khandra ha ka baya bun ki jaka ban yok kem ya ki brio ki baberngem ya ki meitei lada ki wan yok jat ha ki jaka basa ki kuki ha ka por ba pelong ya ka Shirui Lily Festival ka banlong na do ka arpau ha do ka arp Tarik u Jymmang man tawsnem. Ban poi shaka jaka ba pelong ya ka ni ka festival ki meitei ken haban ya lenti lengba ki kattu kat ni ki jaka ki basyong basa da ki kuki. Ha ka jing Shong Bishar man tagas ngi ka khakhandai Tarik u Jymmang aja pesan. Ka Supreme Court kala kentai ya ka jing pan ma jong u menteri sarkar ka Jylla Madhya Pradesh. Ukunwar Vijay Shah halo ka jing thop persha jong u ya ka Colonel Sofia Qureshi. Ka Supreme Court kala hukum pada bantau da ka Special Investigation Team mantokit benia halo ka ijhar kabala ujor persya yo Vijay Shah. Ha ka jingtian bishar jong Justice Surya Kant but u Justice N Koteswar Singh kila hukum yo Director General Police ka Madhya Pradesh ba udai ban pendep bantau ya ka SIT shwa ka shpau bji minstep jong ka singi hat majai ka arpau Tarik u Jymmang aza pesan. But ha ka SIT ka badan laingot kidkhon Deben Kuntubru yaki IPS officer kibana bar jong Jylla but Deben Danru kawi ka officer kanthai. Yakini ke SIT Deben create daw officer ubamduna ya ka kedan Inspector General kat baki wei par kit khot ki Deben dei ki SP Shaneng. Ka kod kala pensange ashwa ya ka jingthmu ban kem ya u henrei un hab ya trailang bat kun hun tokin. La hukum baka SIT ka Deben wanra ya ka kai phot jong ka ha ka singi Shong Bishar ka banlong ha ka arpu pratring mentau banai. Ka nong ba Bengaluru kala shlei bat kani kala penthut iki nong let nong wan namar ba ki kali kala sakut lut hapreng surong bat ka kala jantap telep iki kali ru ka daw jong jing shlei kadi namar ba ka jing thea jong lap ba lap san klem sange kini pa Kylleng ki Khubor na Kylleng kiri ki Pyrthei ka Nepal kala batha iki nong shong shnong jong ka ba ki balet chabari lingba ka jingya lenti na India ba ki dei ben penbiang iki kot ki sla ki babiang. Ka embassy jong ka Nepal ka badan ha India kala ong baki nong Nepal ki deben yo ya ka labor permit bat ka NOC na ka Department of Foreign Employment ni ka office jong ka embassy ka badan ha Delhi bal ada kimdan yakini ki kot amsha iki ban le jingle shabari. Kinong South Korea ki basyong ki basa shabari kin sedang no ya ka jing thap vote President Jongki na do la shai ka singi hat majai bat ka ni ka jing thap vote kan ne Henry singi. Kidan arlang san puprahajar arspa san pusawat kinong South Korea ki basyong ki basa shabari bat kin yo ban thap ka vote ka jongki haki arspa arpulai tili ki polling station ki balabu haki shispa khat pratali kiri ka election president kan long hakalai trikchuli kaladan ka jingpam thaibom haka wei ka kali ka bapinyeng hakithan Gulistan jong ka Kila Abdullah ka jaka ka badan hakaput jong ka Balochistan province jong ka Pakistan bat ka Afghanistan.
Ha kani ka jingja kila dan sawut ki break bala yap but arpamut ki bala mensaw. Kani ka jing thai bom kadi hajan jong ka ketem shipai ka Pakistan's Frontier Corps. Kidukan baki kali ki badan hajan kila julor bat kila kemding. Hadin kani ka jing thai bom kala mi sa ka jinga siat hapleng ki shipai bat kirunar ki bawan le ya kani ka kam. Kaseng Tarik i Taliban Pakistan kala kam bakadei maka kabale ya kani ka kam. Hadin ka jing syasiat yap jong u Abdullah Wahid Kumbo unong yalam jong ka Lashkar e Taiba. Haki kenhun kirunar. Mentapat ka kenhun kirunar kila yo ban siat yap sayo Razullah Nizamani Khalid. Yau bala tibru kumu Abu Saifullah Khalid. Ubadeiru sawai pat unong yalam ba khmat jong ka Lashkar e Taiba. Kila dan buon ngut kila no kibla syasiat yap ha Pakistan. Hadin ba ka India kala sedang ya ka Operation Sindur. U Khalid udai bala pelan manle yaki kam pentrim se India. U meteram ba du jongkari India Narendra Modi lapha ya ka jingkit pocket riang yo President Joe Biden u badan menta hapdeng ka jingshitam namar ba u yo ya ka jingpang kansa. U Modi lapha ru ya ka jingkit pocket riang shaki bah yang asam jong u baro away. U President Donald Trump lapha ru ya ka jingkit pocket riang jong. U nangalam jong ka North Korea u Kim Jong Un u la bangan ha ka jingsha tokit ha ka International Criminal Court ka badan ha namar ba u Krishan ya ka Russia ka badan ha preng ka thma ba ka Ukraine. U President Barim jong ka ICC u Song Sang Yun u laong ba ka North Korea kala Khubor ba kala pha ikishipai jong ka Russia banya kun thma persha ya ka Ukraine. U Song u laong ba ka jingle jong Kim Jong Un ka penkhen ya ka hok long brio man brio ba ka Ukraine ka diban ujor sha ka ICC persha ya u. Ka embassy jong ke India ka badan ha Portugal kala jubab ikinong Pakistan ba persya ik India da ka baong ba ka Operation Sindur kampat kut setia. Ke India kala keranya kani hadin ba kinong Pakistan ki badan ha Portugal kilawan men persya hakmat jong ke embassy jong ke India ka badan hanong ba Lisbon. Ka India kam shila pen ibor ikinong Pakistan ki balawan men pelong jinga ki henrei kala shubu bed da ka jingtho ka baong ba ka Operation Sindur kampat kut. Nup sangut kinong Palestine kila kelon yap ha ka jing ter bom ka Israel ha Gaza Strip. Na pedeng ki bayap kidon nyangut ki kena samla kat ba ki ba mensaw pat kidon bungut ha ka jing ter bom ka Israel ha yeng brio ha suya iya. Ka jing yap brio ha Gaza nadu ba ka Israel ka hiar thma kala poi sha ka sanpulai hajar arspa nyopu arngun. Bat ki ba mensaw pan kidan palak lakon. Tikitu kilong Khubor hakimat kimat matasi. Khubor.